Yero yutroy. Hallelujah. Kaburam ke jingok nga ai syublay. Ko kin men ki bi halt try Jesus Christ. Para bangit bi nadu kilong kapa kilong kami ki konsamla. Ni ai ngok yu blay ngis ngau ngok yu troy. Ngiyok gani kapor ke babha kapor ke bakordor. Ban yeng ha pedeng jong pi. Ban sami ke kobor ke jong troy. Ka kobor ke bangi wan roh. Ka bangi ban sama pedeng jong pi. Ha gani kapor ke bekenta. Piu in em miladi. Pitip em miladi. Mano ba penjenjari pi kolong kapa. Mano ba penjenjari pi kolong kami. Mano ba penjenjar pi ko ku kon samla. Bat nang no wan kini ki jinjar. Nang no ki mi kini jinjar. Na ong ipi. Unong penjenjar ipi. Udah soitan. Ki jinjar ki mi na dujok. Ki jinjar ka day ka atiar jong soitan. Kene ka khobor nga wan roa kene ka por. Ban sama pedeng jong pi. Tengah kentu ipi nga yuwer ipi. Pelai kapor bakordor jong pia kene kapor. Ban pendan kam kini ki skor bo blai bu akada khotmat ke jongi. Ban syak skor. Ban pediang ru ikene ka ketin jo blai. Baka ketin ke jo blai. Kan dia ban dekar kui pi. Ha kene kapor ke bekenta. Syuangin poi ni ke khobor. Nga pediang sengau bahai pi. Nga pediang iit ifi. Deke jing iit ke jong try. Deke jing iit ke jo blai. Jonga jong pi. Ulang Jesus Christ. Nga ai ku blai iit ifi ru. Yo way puway baro. Ha ke kerteng ke batiang. Bat ke baim. Ke badan ke bor ke jong try jungi. Bau lang. U Jesus Christ. Ngin puway ke benta. Bangin yo sngau. Bangin syashkor. Ini ke kubor ke jong try. Ke kubor ke ni ke por ke bekenta nga ong ipi. Kolong kepa. Kolong kami. Ko ki kun samla. Mano ba penjenjar ipi. Pitip na em. Unong shun jong pi. Uba bishni ye fi. Uday usaitan. Une usaitan. Uwan rak ikiti jinjar na ka dujak. Bat uhir thma ye pi ki long kapa. Uhir thma ye pi ki long kami. Uhir thma ye pi ki konsamla. Ban penjenjar ye pi hakane ka dok. Pi mat ki jinjar akan kedok. Pi kendo ki jinjar akan kedok. Pi don kata ka jingem jang pi haka jinglet ma. Haka jinjar akan kedok. Balai bon soitan uyo ban hertma ban penjenjar. Ka jingem jang pi akan kedok. Namar ba pi tem. U Jisu usus ba ai ka mensiam. Syam suspa ai ka dok. Syam suspa ai ka jingmut jongfi. Suspa ai ka mensem. Ye ka mensem bade dali lailo unom la ban kata. Unom la ban kata ye ka mensem. Namar ka snamu Jisu. Kebala tuj na lum kalbari. Kebala flay halum kalbari. Ladap suspa. Ladap suspa de kador ka baram. Ye ka mensem jongfi. Ujob ubreu babha. Ubreu bajanai. Ubreu bobleu chams ngobha. Ubreu bahak. Hanrai. Uneu nong shun. Unong bishni. Uhirtmai ujob. Hakadok. Ule benyi dekadok. Upun shitom benyi dekadok. Upun jenjar dekadok. Upun jenjar dekadok. Uhirtmai dekadok. Kemen simpat utrai nam syak na ong ipi how pi shekri utrai how pi bot yo blai how pi ko ngo yo utrai how pi le ekamon jo blai how pi e yo utrai hakadok te pi jinjar hakadok pi don ka thma jo nge jingele bat ke jinjar pi kendo jinge pi mat jinge pi sham jinge pi nong shon uba shon yo pio do soita ule benye de kadok u shot u bomb u pun shitong ben ye kadok tang bai ke mesim bede unom la ngabau Jisu ule suspa
dengan ong ipi deka pot ke bekenta ngidon u Jisu ngidon u belai ngidon u bakrau ngidon tu bakam krau ubaya ngasenda jongpi ubaya rap ya fi ubaya rap ya nga uba kersyan ya pi uba kersyan nga lari ngidon kata ka jinglet thmabat ke deka dok ki jinjar ke jong karo ken mau ko ki kon jong lai haba jinjar ka dok pi mat ki jinjar ka dok pi syam ki jinjar ka dok pi let thma ki jinjar ka dok kawai kalong na ong ifi wat knyum ublai ju chem sngau bhai ka jing knyum ublai sngau tanat ka jing knyum ublai sngau kthang man sim ni ka jing knyum ublai ju pediang ka jing knyum ublai bitar ka jing knyum ngin bu baik kata ka donut ka bahun ka man sim ka ba ai kilot ka jing em ka ba syangi alot hau Jisu unang pan im janga jong pi ngitip pi tip upelait yanga upelait ye pi na ki bor jingdom ke bahir thmai ka jing em ka jong pi ka jong e namar ba ni job ye ke dong ini pulai kata na ka tin ka job lai kolosai chilonang na khat ka ba khat lai kin tin ba ong kum ne uba pelait yangi na ka bor janga jingdom bat ulah penkan riak ini jika himau kun jaga jing hau bang yok ka jing suspa ka jing map ke nyaki pop jong upelai yanga upelai ya pi na kini ki atiar jong nu soitan upelai yanga upelai ya pi na kini ki jinjar kau pi don ka jingele ba pi don na pedeng ka thma jong jingele bat kini ki jinjar Pinyok ka jing pelai, pinyok ka jing rap, pinjop ikini. Deka jing rap ka jung Jisu, deka wong Jisu pelai. Nama udap suspa yang nga, udap map yang nga fi, udap siu deka dor ke baram, uit ya fi, uit yang nga, naong ya fi, ubahok dan shibun ke jinjar, umat ke jinjar. Bahak dan shibun ki jinjar hari utrai upelai ye ki bara pulih kata pinlap sam lai pusau dekat ke bakat kentai dan shibun ki jinjar bahak hari utrai upelai ye nakine bara cisun ba pimut ban imhok kene ka bam hok bade ka yele persya cisin ba phiri khoi yela de ka bam khoi bade ka mut ban penjak khlia cisin ba phimut ban le bha ka ba sniu bade ka mut ban hier thmat ban pen sniu cisin ba phimut ban im ka jing em ka ba shisha bade ka bam shisha bade ka yele thma ka don be haki jing yele cisin ba phimut ban shakri yo blai ban bot yo blai ban kongo yo blai ban le ka mon jo blai u nong shon bade u het thma ka dok u hele thma ka dok pitep u le benye ka dok pen kando jinga pin mat ki jinjar pi kando ka jinga pi sham ki jinjar u job haba u blai sngo bha ya jing em jong job u ko ngo yo blai u syap ting yo blai Uniondong bisini uhiar thmai ka do uhiar thmai ka do udulut barok ke jingdon jing em Henry ubreu jong blai kumbaga kerteng ke ujob ike te ini ke thma kemudian hapdeng jong ke jing ale uyale ummi kamju mi na ka sentur jong u kata ka jing knyum kami baik tang kata ka jing ai ngu baik yo try man sngau ngu baik yo try ban kemen baik baru try ublai ru sngau ba ublai de chem sngau ba baru da job shisha haringkat kene kalang omde de ka bor jung ujob de ka jing rap ka job lai
Daga jing pen syai bor ke jong blai. U blai hadom mentai yang ya pi. Jue kun suat yang jue rangli yang jue no yang ya pi. Ki kamat juga kita shine cepi, kita shine cani. Upelai yang ini ki bor juga dengan jingdom. Upelai yang ini ki bor juga dengan jingdom. Upelai yang ini ki bersnil. Lani pimat jinjar kan doro, pikenduk jinjar kan doro. Ublem enor ifi, pelai ifi, pelai ifi. Ujisun pelai yang, ujisun pelai ifi. Pinjam yaki jinjar. Pitiap nih. Kau kin men ki para, kena ketin ke job lai, kadai ke badan kabor, haka pin syam ye kabor job lai, haka ne ketin ke job lai, pin i ke bakrau ke job try jim Jesus Christ, pin i ke jing krau job try jim Jesus Christ, pin i ye kabor ke job lai, but ika hok ke job lai, pen pau, lang pakai gospel, boleh kita pin lam, kasih jumpa apostol. Syaki nong rom, sila nong dekat ke bakat yau. Upen pau ika hok ke jom lai. Lai isenai kata ka hok ke jom lai. Habangi puli ni ketien jom try. Bal ada pingai ke ketien jom lai. Lai pi kok ngoi ke ketien ke jom lai. Pi hap im hok. Pi hap yai hok. Hap le hok. Kaya Bible berde ka ong ba. Utau ba hok. Un im da ka jingai. Un let daga jingai, un yai daga jingai, un long shisha ubangai ahoblai, nga ong ipi, ko ki bangai ki joblai, ki ba eat yo try, ki ba eat yo Jesus Christ, ka dok nut ka jonga, ka man sim ka jompi, kan snok bai tek hau Jesus, hapadeng ka thma, hapadeng ka jingalan. Dah kejingai penyaim, dah kejingai nyiniem, dah kejingai nyiniem. Ai bengin long, tongin long, kibla dap rang yang, agak jingai. Kelong badap rang yang, hau Kristus. Kena ke kubur ngawan roh ni kubur, ban sama pedeng jompi. Kini ki jinjar. Pitip ni am, kini ki bor jing dom, bawan hiar thma ipi, dengan ong ipi, wat pediang ye ki jinjar ka jing em jompi, wat ai jakai ki jinjar ka jing em jompi, hau pila pediang yu jisu, rep suspa ai ke mensem jompi, ka jing kemen ka jing so, pin mat ikah ka mensem jompi. Kajing kemen ka jong jisu ka jing su ka jong jisu pin mat ika ka man sem ka jong pi wat ai jaka ki jin jar wat ai jaka ki jin jar wat ai jaka ki bor ka jingdom yang bat yale persyak ki bor jingdom yang bat yale persyak ye ki jin jar hau pi yang ban yale persyak jisu dong lempat pi uji sudah rangkat lempat pi. Ublen kerkui pi ni kekubor ke bekentang. Kiba sengap kiba syashkor uturan ni kerkui pi. Nakuak bantuai ni mentah ke jompi. Kelong kepa kelong kemegi kon samla. Teng ni duai. Try jisu. Kerkui kelong kepa kelong kemegi kon samla. Kiba syashkor kiba yok sengau ke kepor ni kekubor ke jombe. Ya rab iki ablai isnai ki ablai sengau snai ki ablai jonga. Le isnai le miki jisu be. Kidan hapedeng kemadan thma ban yele ko try. Bat kini ki jinjar. Bawan hiar thmai ka jing em jongke. Ban penjenjar ka jing em jongke. Ya rab jisu. Isnai jisu. Sengau snai jisu iki. Le isnai jisu iki. Klama me ablai. Ngimlong ngimlak ban le ye. Try jisu nga IT me ko pa. Ngasyangia ame ablai. Keduai na mengapan kini baro kertim jisu. Amen. Ublen kerkui fi. Un kerkui baro lang nam ka